Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District kalapenmi ya ka hukum haka lai tarik ubnai nailar arajar arpuai bala sya ban penlong ya ka jinya siat tim hapo ke district tang haka la asngi ublai ka sngi balang bat ka sngi thoding hanrei ki nong isim benta ki dei ban bot per king bha ya ki kendon lani ki SOP ban lait na ka jing sapriang jong ka jing pang klam COVID-19 na lor ki kindon covid lapan mi ye ka hukum bala sya ki nong ya siat tim tang hapo lai phongun bat ye ki buki spad ki ban sakhi la sya tang sangut bat anam sya ye ki nong pet kai bakin rung hapo madan bat baro ki kam ki baya dei bat ka tim dei ban penkun no hapo ka saw baji janme Hagawai pat ka khuboru President bat Secretary jong ka Khasi Hills Archery Sports Institute Khasi kila ong baka hukum bala penmi da Under Secretary to the Government of Meghalaya Excise Registration Taxation and Stamps Department bakala don ka jingpen ken kendon jong ki organizers license kadai ka babakala bat kila ong baka ni kadai ka kam ka bala poi shakaying bishar jong Assistant District Judge Shillong ubala penmi ru ye ka hukum baki dai ban bat ye ka status quo kabamul baka Khasi kandai ka nong penya ya ka jinya siat tim bat ya ka ni ka hukum ru hado menta kila ong ba empat don bayakun bat kadang ne bai kumjo